Sabat ka nam haberthe kila nang lang mas ngô kumba dangaya cầm đón chính xa ram kỳ chính thu trong ngã bà rô ya chính chop hak ti na cầm đi các con Sabat ka nam haberthe kila nang lang mas ngô kumba dangaya cầm đón chính sa ram kỳ chính thu trong ngã baro ya chính job hak ti nga niyo nga sos kem nga ngô nga la ya ka beneng nga mod panra nên kia trong ngã đáp tăng trình linh a lên tia trong ngã đáp tăng trình bom sốc sát ya mình siêu ca đủ thia cầm ai la ban nghe tăng shi kle hadu wan pas yau jing shai pa pernai hab ding jing dom ki lo nga briang yu men si ngan shakri yu trai ki si nga yo i ka jing shai hab ding ummat kuslai nga shem pa habang Hashem you try lentia jong ngadap ang jingling lentia jong ngadap ang jing bang satya men sim ka dutya kam ai lat ban tien tam shikle hadu wan pasiao jing shai ba na Chong a chong pi ai kan ya de bat ka gospel Ukraine
ba jing em jong a jong pi ai kan ya day bat ka gospel ukre kum ki kun jong u play dong in long ki sa ki nuk sa ba bha ngin pen i kum ki kun jong u play dong in long ki sa ki nuk sa ba bha dong in pen i Jing shai ba perna Shaki wei dong in ai Let the eye trong na đập drink men shisha Let the eye trong na đập tâm drink it ba pula Nun siêu ca hôn trái Jing linh a visa la kunta Nadu bangashem ya mitray Nadu bangashem ya mitray Nadu bangashem yami Tabrum play aman. Tungin dua. Atrai boleh jungi ubah beneng ringkat bat kijing aingu kijungi ringkat bat kijing yaro kijungi ringkat bat kijing pun brom jungi yame ya kerteng bukhut kejong me ngiwan ra ani kapor ini kijing aingu kijungi pun kam nam takakam kejong me abah runu ke balang kedon kam pun kam ya ka trai duai ya jing pen kentang kejong me jing dijing aingu habak balang ke pun kam kinlong bedap kerhai bat kiboroi kerhai atrai ni kapor ngiwan ra yu syakri jong me hani kapor ban sam ya ka khubon na tien bo em ko besisa ka jong me don kam yu ben sim ko jong me bendon ringkat ba lo jong syakri nang bola ban pendep ya ni ka benta ka bakra mala ai ha u lo ringkat ban jing syakri bang sa jong ni ka sni baro ka we ban kerpa ini baro ka tong pen im jing Jesus Christ benta sebab skut amen Ngai kublai ye ba ye mi khar ngor ibla pulis dang badwai kumjuru ye ki khon samla ki jong ba bantai maja ringkat bagi parlok ki jong ki ibla ai special number bat kumjuru ye rang ba balang ba ye jong i ba ai bor ibla duai na kabenta ban pentang ye ki jing aingu ki jong i te hagani ga por pat chua bangini yo snow ya ka kubor and caught yagi praise and worship team ban ai yagi jing roi penraham sem ki ban long ki jing ben kre ki jong i bangin yo ban snow yakakubor ki praise and worship team
Ladangi perkat ngilong kumni ko ngilong bat ngiyo yaktin ke jong play de no ni syakri warat ba belawan hakari lom kasi ke jongi tang bu ai yaktin ke jong play bat kumjuru ai kidak mengin tho kidak kasi bat kanu sisha bagi perkat ke jingit ke jong play kadap badu yu i yakari kasi ke jongi mengin don kam yaktin ke jong u bat kum tang akot yang ngilang baro Kadba uni syakri ula ai hangi ketika jomblay. Dei mangipan guru banra menyatu lam shaki way rukum jo. Bat kum tangi don kambu blay un ken mau be ye keri ke jongi. Unya dai ngi ni kijing ma baro. Kum tangi ni shimatalang ye kijing roi ka ba pen ken mau bu trai un ken mau keri ke jongi kijing roi wa san spa nyu pra. Pila benyeng lada pi kwa benyeng henri ni shimataban da ka sur jong kijing kemen habang yero yo blay. Ai bagini ke jing ruai kan kentui ke donut jong a bejong pi. Haba ublei ngin wan hakmat jong ublei ban ngin kerpat ublei. Un kan mawi ke ri ke jong i, bai vi ke ri ke jong i. Barap ta ke jing sniu sudah. Ngin penjam ke sur ke jong i. Kin mau try ya kari kasi kin pi barem baja. Shon Homba hanggang pangteng badang ken mau try ang gari kasi ken piu barem baja syon kamuhor ujing homba hanggang pangteng badang sa rai bang Yeng bandang yang dari naga jengmang Gen mau ya kirim pei kristan hapo yeng posem nang trei Hai hakine ki persara ka jer Ingin penjam try nang trei bangin sei yang kasam te bril te play haki bateng ben riu baro milalong kajakari ngin nom sir ladum kalawe landang ming melong kasti try bang pa yeng banda yang karina ka try bang pa yeng banda yang karina ka jengma Haba ukon ngangan jubam Haba ukon ngangan jubam Haba ukon ngangan jubam Ngantrei kacang Bau pa utrai Ngantrei kaca Bupa ngantrei kaca Bupa ngantrei kaca Bau pa utrai Ngantrei kaca Bupa ngantrei kaca Bupa ngantrei kaca Ba upa utrai haba ukot ngangan jubab haba ukot ngangan jubab haba ukot ngangan jubab haba ukot ngangan jubab
kacang bau pautrai ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bau pautrai ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bau pa ngantrei kutrai ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bau pautrai ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bau pautrai ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bau pautrai ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bupa ngantrei kacang bau pautrai. Jubilei lang kuburam sa mansyon. Ngai kublei yaga praise and worship team kabaju ai yaga ngi jingruai penerham mensim shua bangin pai syak tin jong blei od haga ngi por pat shua bangin pai syak tin gi jong blei ngas ngo bang ade ban ai ngu ning kong e yau blei ubla ai lat yanga bat ubla pla yanga bangla ban yeng haga ngi jaka kabak kendang gi jong u ban sam nagak tin kabak khot ke jong u kadai ka sin ka baning kong kilawan siam ye sibun ki jing bakla bat ki jing knyo hnrei nga pan map na fi nga nget bo blai ru udan ringkat ban nga kumtha ngai ngo ye pastor ibadan ringkat ban ngi bat kumjo ru ye pastor JS umwi ibla phun yanga ibla ai ka jing kitbok wat ladai don hapdeng kamet kabam kot kabam kya ngai kublei ye kita man basan kibla ban yadon ringkat ban ngi kumju ru ki bamla ban yadon nagi wei pat ki daw ngai kublei ye ki rangba balang ki bai don ringkat ban ngi ngapriang sngo bha ye phi ki khon jong balang nado ki long pa ki long me ki khon samla bat ki khon ret kumju ru ye ki wei pat ki baju yadon ringkat ban ngi haga ban penurham ya ka jing syakri jong yo blei ki bana ki wei pat ki balang nga ai kerteng ya pi hak nga ai ku blei ya pi hak ka kerteng ka ba thiang ka ba don bo ka jong try bat unong penem jong i hadin bangla tep bang hap ban kren ha ga ni ga sngi nglayet bangla purkhat nai ngan kren kalong ka ba e namar ga dei ga sin ka baningong henrei kumbarwai ki kun samla naga praise and worship team ki bong habau khat ngangan jubab tangga daga wei nga phai jublei ban ngong haba me khat ngangan jubab nga pendem yaladi bangan IT shoblei bat bangan a yasam hagani ken hagani khlemat naga tin ka ba khoj ka ba kentang ka jong te shua bangin ya poi sha khubor ngin ya phai shoblei ha ka jing duai ini aduai kau pa bait kumne pat sai sin na pla yang i ken kau pa bait bangila ban wan ban kiu pat hagayeng ke bakut ke bakentang ke jong me ban yo ya ka jing mani ba ka jing shakri ke ya me try bait lap penyeng yang au shakri batlat badwam dan bor ken kau pa bait ngaker pat ba ki ye ki ban mi naga shintur ke jong a ai kan long bet ki bawan naga cat ke jing is nei ke jong me ba ka ne ka ku bol ka ban yo a ka ne ka chan me kan long ka jing men toy na ka ban ta jong a
bat nakabenta jong ibaro yakini ngibo ngipan haga kerteng kebat yang kebadun bor kajong utrai bat menong penim jongi Jesus Christ. Amen. Kakuwar hangini kapor kalong syapang kapor ho larang yap berkat bat nyap ong bakadei syapang kapor ngigum berkat bakadei kapor jong igum gibreu haga bangin let selagi jong gigam kijam ban penhe yagi kon kikti lane ban kamai ban kaji Henry kapor kabangin yo man ya pusan lang haga ni gajalmit kadai kapor ke jong blai para banget beit haga ni gasni kabamenta baro ngiakran syapang kata kapor dan kipor kibangis ngau kumba kapor ka hairstep hadu kata-kata kapor kalong ka AK kabas mayan bat kabang ngimla ban sngotu kumno kayat kapor kalong ka AK kabak kerpang bat kabadon kam na kabenda kajingim jongi kum kibriu kapor kalong kata kabalap penwandur ya ki jingim jongi kum kibriu kapor kalong la kalong hagapor jong kajing yakendo jongi ya kajing sngosi ne hagabas ngobha bat kumjo yaki ki baja hagini gi por jong kajing sngosi bat kajing snobha para banget bait ngakwa banong api batu ngilaju sange mo sipor ban perkat ya kajing kodor bat yaki ki bayitnat kibari bat kibadon hagapor bantep syapang gani kajing mayan kadon kam yangi banyapai syakata kajing syampang kabangila ban syam nagaktin kajong blai haga kitab ki Ecclesiastes kalenong kabalai kadkhat kabaiwei hadu khatwei ngan puli yaka kumba kalong dan ka ayom yaki AK baro bat kapor yaka jingtmu baro hapo kabeneng kapor ban ka bat kapor ban yap kapor ban thung bat kapor ban ratno yagata kabalatung kapor ban penyap bat kapor ban penkia kapor ban penprano bat kapor ban teipat kapor ban yam bat kapor ban ke kapor ban sngosi bat kapor ban syat kapor ban bratno yekimau bat kapor ban yalum lang yekimau kapor ban yapyam bat kapor ban om yapyam kapor ban wat bat kapor ban jano kapor ban ri bat kapor ban bratno kapor ban kat bat kapor ban su kapor ban ngapjar bat kapor ban kren kapor ban it bat kapor ban isi kapor ban yaletma bat kapor ban yasuk kajing mentoy ayu unyo uta watrei hakata kabau trei hitam ngalayo i yakajing trei hitam yakabau blai ula ai hakikun benriu bandum len dakata ula pelong itnat yaki baro halaka ayom ru ulabo yakaperthei hagadonu jongki penban lakum taru ubreu umla bansyam yakata kakam kabau blai ulale nadu kabasdang hadu kabakut kani kabenta kadai kabalato daus im salman kaba ai hangi yakatu kadni kijing sngoto syapang kapor bat kumno kata kapor kalong ka ai kabai penia ka ai kabala penia bat kabalong hapo kajing penia jong blai
la pelong yangi kumju bat yakapor hakani kejanmit ngakwa bangin ya puson lang yakani kebenta kabayadei bat kapor kajong blai bat kajing tmu kabastat kajong ya ki ei baro ngangets kam bada kajing sngoto kajong i yakani kebenta kan ai min sim yang i hapdeng kajing ya lenti jong kajing em jong i ban sngoto ya kajing tmu kajong blai hapdeng kijing ya kendo kibabon jat kibangi ngi yasyam ha kajing em jong i kum kibanget hakane ka kitab Ikhlas lai kalenong kebalai kedekat kebayway haduk pra unong tho ubastat bat ubasyambang ubalong usim Solomon ulawan ra ya kajing sngoto syapang kisah wayom bat ya kijing kela jong kajing long kamaryang bat kasaudong kasaukun uring dur ya kajing tulun jong kajing em kajing kiu bat kajing hiar kayom bat ka ayomot kababatai ya kajing em jongi kum kibriu hakani kapurthai larang ya pet hakini gidhot upen pau kamdei kabashuyat kumto henrei kalong kata kaka kabau blaihi daladi ula penwandur bat bau penyat yaka kalong kakam kabapela kajong blai kabaulah tau kerpang kabalong palat ya kajing sngoto bak kenjabriu jongi kapor kalong kajong blai hi daladi ula pelong yaka habang ya pusan yakani benta kapen kan mau yang i bagapor kalong kajingai kabakoror kajong ublay bat na ublay hi yang i uai hangi yakakabu ban mat lani ban experience ya kita ki ayom ki baper jong kajingem bat kita ki jingmat bat ki jingsyam jong i baro ki long ringkat bat ki jing temu bat kerpang jong ublay lakot yang i ban priang ya kajing ai sngoba bat kajing lekman hakipor jong kajing sngoba hakipor jong kajing sngosi bat kajing ya kendo bat peno men sem yang i ngiyo ya kajing pentengan na ublay bat na utrai jong i da kabat tip bau blai udan hajan jongi upentengan bat uyalam yang i hakita kitam kibae jong kajingem kibabangi baro ngia syam bat ngia kendo hakajingya lenti jong kajingem kajongi kawai kabanga kwa ban penken mau kalong bagadon kam yang i ban sngoto ya kajing ya per hapreng kajing temu kababam jukot kajong blai bat kajing sngoto kabalingkot kabak kenjabriu kajong i syapang kapor bon sin kajing sngoto jong i ya kapor kalong bet ya kamenta lani ya ka ei kabajamenta kum kibreu ngitep bagapor ka yad bet chekmat bat kamju wan pai dadin kapor kamarestet henrei parawanget beit ngakwa banong yepi bau blei u bat ya kapor ya kabala depja ya kamenta bat ya kabanwan hakata kajing krau bat kenjablay jongu kijing temu jongu kilong palat ya kita kiput basipor
lani yakita ki jing sngoto bakken jabreu namar ki ai baro ki jalong haka jingim ka jongi laki long ki bangi sngotenat ne ki bangim sngotenat ki bakman lani ki bangi sngosi ki long baro ka jing tmu ka jong blai ka ba manga ban mafi ngenumla satya ban sngotu yaka kumta ka khot yanga badyapi banju shanias kem how blai hakipor baro jong ka jingim jongi ban shania hakapor ka jong blai kalong ka ai ka bak kongsan haka jingya lenti jongi kum kibanget bonsin kapor ka jongu kamyadei bat ka jingkmi lenti lane bat kita ki jingtmu ki bat kenjabreu ki bangi dan lane ki bangi ngi laplan lupa ha ka ba kum kini ki por ka khot yangi bangin IT yaki jingkwa ki bat kenjabreu jongi bat ban shania hauta ubatip kambha ya ki baro haga purthai ka bakkerki bat ka purthai ka babun kam menta hakaba kapor ngi kumba kamare stat kalong kaba hadu kata ban ap yakaya bat kapor ka jongblai ngi haga juk baki ki baro ki bangi kwa ngi dei ban yo no menta bon sin haga jinglong klot kum kibriu ngimla ban ap bat ban shania yakapor ka jongblai ngi shim yakirai ki bai dei bat ka jingim ka jongi klem da sngoto laga deimo kapor ka jongblai larangi pai shakaktin ka jongblai ngin sham bon ki nuksa jong ki breu ki ba ap daga jing yaisha yakaya bat kapor ka bat janai ka jong blai kat kum ga ktin ka jong blai ka bangila ban sham na ka ktin ka jong blai ngi bau Abraham bat ka Sara kilai shong la bon snam kila kwa ban yo kon Henry kila day ban ap hadu ka jinglong teman ban yo yau Isak ukun jongki larangi pai shaka jingim jong Joseph uladei ban mat chibun kijinge bat kijing tenjo wat yaka jingsha set bendi hashua baublai unra ayu shaka keran kabakrau hakari Egypt larangi pai ru shaka jingim jong David ngi balapen sle yau David ban long usim jong Israel nado baudang kena Henry uladei ban mat shibon kijinge bat ulahap ap bon snam yakaya bat kapor ka jong blai ban kiu shakata ka katsim ka khot ru yanga pi bangin ap yakaya bat kapor ka jong blai hot kalong ka ka ba ban ap Henry bon sin dei hapreng kum kini ki po bangimat yaka jingsan yaka jing pentemai bat yaka jing yadei ke bajeliu bat ublai daka jing yaisha kap penwandur yaka jing long jongi katenju yaka jinget jongi bat ka jing shania ka jongi hau blai ka kam klan ha kibakum kini kipo ha kata ka ayom jong ka jing yap ngi nang ban ino
yaga jing tmu ki bat kinjab reu jongi bat ban pelong yaga mensim jongi ban ap yaga ta kapor kababha bat kabajanai ka jong blei na ka benta ka jingim ka jongi hot ban ap yaga por lene yaga ya ka jong blei kadon kam yaga jing yai sha slam Henry ngi la pat ban ngos kam ba ki jing tmu ki jong u ki long barbor ki babhatam na ka benta jongi bat kanom dan kanu ka jing dunong hagata ka jing up ka jongi though waiting for God timing may require patience and endurance but we can rest assured that His plans are always worth the wait. Hot, ki jing thu ki chong play, ki long ki ta ki bang yim la ban te, la ne ban bu pot, da ka jing snow thu ka bak kinjabari u ka jongi, ne da ki ta ki jing kwa, bat ki jing kmi lenti, bak kinjabari u jongi, ki jing tmu ki jong play, ki long ki bajanai, ki badon ya ka jing jeleu bat ka jing syampang ka balong palat liam ya ka bor ka jing snow thu jongi habangi pendam yalade hagap bo por ka jong blai ngi ple na ka benta yalade sya kata ka jingim ka badap da ka jing kerku ki ba ki kabu bat ki jing esyam ya ka jing penkeladur ya ka jing im jongi kapor ka jong blai kala banwan ra ya ki jing kerhu ki bangin namla ban mudur lane perkhat habangi IT ya ki jing tmu jongi shau ngi ai lat yau baun tray bat baun penyat ya ka jing im jongi haki rukom ki bamangi nginumla ban mudur hakapor ka bajanai ka jong blai on play ya ki lat bat ki lenti na ka benta jongi bat ki ei ke baro kin long na ka benta ka jing ba jongi bat na ka benta ka buram jong blai larang ye pai shagakti shagi jingja hagaktin ka jong blai bat ki bab bon ki banget hau Jesus Christ ki dan ya ki jingpla lene ki testimony syapang ki jingle pla ki jong blai haga jingim jongki ki jingpla syapang ka jingrap bakin jablai ki kamba bapla bat ki jingle bapla ki jong blai ki long ki ta ki testimony syapang ki ei ki bapla ki bala banja habangi pendam yalade hagapor ka jong blai ki ne ki testimony lane ki jingpla ki long ki ta ki saki syapang ka jinglong bayaine ka jong ukpa jongi ubahabneng ubam ju fail lane pap ban pendap ya ki kular ki jongu bat ban pendap ya ki jingtmu jongu lingba ka jingim jongi kum ki banget hagapor lane ka ya ka babiang ka jongu blai on pendap ya ki jingtmu jongu bat on pendap ru ya ki jing kular jongu na ka benta ka jingim jongi in God perfect timing His plans are fulfilled His promises are realized and His purposes are accomplished bon sin habangi ap yagapor ka jong blai ngimat yagi babon ki jingyale ki jingdo jingerman wat yakapor jong ka jingar tatin ngi syam babon sin ngi kli balai babaro
ki ei kim long kumbangi ngi kwa teng ngi juman that no ban up hakata ka jing up ka jongi Henry kawai ka bangas ngau tanat kalong bawat hapreng kini ki jing yale bat ki jing e ngila ban syam ya ki jing kerman bat ki jing yo mensim naga ktin ka jong blay ka ktin ka jong blay kalong kata ka pukri jong ka jing kerman hapreng kaya kabangi ahap ban ap ya kapor ka jong blay kapan kan mau yangi bangim long marway bat kapan kan mau yangi ya ka jing yai ne ka jong blay ka tin ka jong blay gong do da ap kmi how try do long klan bat do long slur yala ka donut do pen slur yala ka donut shishaken do up me how try do da up me how try do long clan bat do pen slur yala ka donut shishaken do up me how try kine ki contain ki bangi yo naga jingrwai sam arpunyo katsao kai men sim yangi bangin up kmi lenti how try bangin long ki baklan bakamen sim jongi kanom man swai Henry ban up kerman how try kane kadkhot kapen kan mau yangi ban up yakapor kajong try kam long kabasuk bangi don kam yakabor bat kajing penslur ringkat bat kajing yaisha slam kapan kan mau ru hangi bau blay ulong lam ringkat bangi badunai hangi yakabor bangin yaisha hapreng ki ayom jong kajing up kerman yau try kaktin kajong blay kong Henry kita kiba up kmi yau try ken pen thamai bor ken her shajrong dagi thap nyang kum kipukni ken mare bat ken om sngotat ken yat bat ken om snolwat Henry kita kiba up kmi yau try ken pen thamai bor ken her shajrong dagi thap nyang kum kipukni ken mare bat ken om sngotat ken yat bat ken om snolwat kene ka kenten ka bangila ban syam anaki kitab Isaya sau po ka lenong ka balai puai ka ai hangi ya ka jing tengan namar bagapen skam bakitu kiba hap how try on pentamai bor yaki kawan ra ya ka dur jong kata ka jing kershan bor ka jong blay da ka ba penirrim bat kitab nyang ki baher jong upukni ka jing la ban mare klem sngotat bat ka por ban yat kam klon kani kadkhat ka pen kan mau bakat bang idang ap ya ka por ka jong utrai u ai ru hangi ya ka bor ban yeng hapreng ki jinge bat kabor ban yasha slam shushu habangi ya pusan ya kaktin ka jong blay kapen kan mau yangi ya ka jinglong ka bai yaine skam ka jong blay bat ki jing tho syapang ka jing pendap ya ki kular ki jong blay ha ki banget ha ka por ka babyang ka jong blay larang ia pai nagaktin ka jong blay ngin syam ba ka jing pelat yaki kun Israel na kari Egypt kalong hagapor bat kaya kababyang kumjuru
larangi pai siaga jingka yau Yesus Kristus belong unang penem jongi kalong hagapor kababiang kajengsa sa narna jong Yesus Kristus kalong hagapor kababiang kajong blay kumjuru kajeng mipat kajong Yesus Kristus nagabenta bantunem yangi kalong hagapor kababiang kajong blay hakini kijingja baro ngiyoi yakapor kabadjanai kajong blay hagaba mau ulale yagi ei kibapla bat kabakibreu kemla lane poi perkat lane mudur lingba kini kijingja kapen kan mau yangi bau blay jongi ulong ubangila bansyania hagi por baro bat uba pendap ru yaki jingkular jongu para banget bait shua bangan penkot yaga nega kubor to ngin yapusan yaga jing shisha jong gaktin ke jong blay kabaula kran hapreng jongi lingba kaneka kubor ngis ngoto bagap por kalong kabalatau bat kadei ka jong blay kumta kadon kam yangi ban pediang yakapor ka jong bat ban tip yagi jingtmu bafla kibadon nagabenta jongi hapreng kijingya lenti baper jong ka jingim jongi bat bandon yaga jingkerman bat ka bor hapreng ki ayom ki bangi dei ban ap yaga por ka jong utrai hagapor ka jong blay kadon ka jingtmu ka bajanai nagabenta ka jingim jongi ki don ru ki jingkerku bat ki jing penkeladur ya ka jing im jongi kumta ka khot yang abat yapi kalong bangin syania hagapor ka jong blay wat lagala banlong kabae bat kaba jenjar ni kabam tikna pediang ya ki jing hikai ya ki jing pentemai ki bangila ban yo now try hapdeng kini gipor ken mau baga jing yai ne jongi kam dan kanu ka jing kot baun pendap ya ki jing kular baro hagapor barkaya kababiang lada ngi pendam bat nginang ban ap ya gapor bat ki jing tmu ki jong ublay nakabenta kaburam jong amen kumta ngene poi no shabab wai jong jing yamani jong yo blay ngene rwai ya jing rwai ka ba saus paar nakabat mai bat lais pa prabusan nakabarim bat hadin jong ngani ka jing rwai ngakirpat yi pastor be jongi pastor el lingskor ban bu hagi jing duai yaki ei baro ki bangi ngiladap ban pendap bat kumjuru ban pelat yangi da ki jing kirku penwai Kristan yad dasumar jingma kajan hala jinglet marway ban yad wachlan jing penshoy kinwan yale ban pengop bat ban pengam pat yapi hagapop Kristan yad dasumar jingma kajan Kristan yanda sumar jing makajan hala jing led marway ban yad wachlan jing pen shoy kin
ban ya le ban pen ngam ban ban pen ngam pat ya pi ha ka pom Kristan ya da sumar Kristan ya da sumar Kristan ya da sumar jing makajak ling ba yong yit ya das ngom ha la ka sun neng kayong dum iken sha Shen shen ka yong bat jing dum kin wai di pin sa shong su bat du trai Kristan ya das ngobha Kristan ya das ngobha Kristan ya das ngobha ling ba Yanda ka baduay pin baklajay Nada pin yaduay bat yasharay Pin yolan parnaki jingklon jingsway Nada pin ya iskem ha jingduay Kristan ya da duai Kristan ya da duai Kristan ya da duai dating yohan ya da ka jing kermen tang poi habneng ya ki jing o jiam baro Jompi Kristan ya da kermen Kristan ya da kermen Kristan ya da kermen jing sup penyo Kukpa jungi ubah beneng Komnipat akan ekapor ni aingu me bamerenkat bat ni hakan ni kanok pais ni lingba kini kicing ya senglang kejongi lingba ekapor bangilala ban pendap hakabang ya masyakri mane me lat lut hakerteng kejong mehi bat kumni habangilala ban penwai Ngidwai pat pamen isne men kurku ini kibanta mengila pendap kini kijing ruai kijing duai kijongi bangna khubor beliau son ba syakri ujang ba kin yo jaka hadun kimen siam kijongi berkerpang kini khubor hi ka khot ingi kum kibangai mangin yaine skam hakajinget mangin shanya teli tanghamehi bad mangin longru kita betur seprang hapreng ta jesem ka jingem mereka bor ka chang mengila penjab ta ki eke pambangi ngia kendo nakawe gesngi shakabai pat iwan manbu ti yo shakri ujang me iba telang lingdo ibalai alam bale sam khubor lengba kani kopor men ker khui Kecik syakri berkorang lawan agak balang kerjongi, mat hang no ru, pai men kerku na penan kamru i hang no ru, ye mat pieng kesem kerjong iru hi, kina lam syakri masjid ham hakipor baro, mat kumni pat ngidwai ru men kerku, ini kecik seng keberang sahi dan kesengi, kapa kerpang kerjongi, mat kumjur hi, men pelat pat ngijeng kerku belai kerjongi lawan min kieng kerjong me, ini pajang kieng kesem kerjongi. Ringkat baka jingsuk baka jigerku blay kijang me
Namangipan hakerteng kejong u Jesus Christ. Batu air jeng kepada biang kejong Jesus Christ bau trai jongi. Kejeng bang jeng pelipang bapla kumayan ibam cukup ibam jukut. Rengkat ro kejes log sepertinya jepun hun jeng mesin bekut jong oble. Kini nebut bat ngi iwe pi iwe kebedan hane kapor. Lem kabalang kejong mahang ni. Rengkat kerja kuat bersakri me kalian selak pertai. Narum tata bom jukut hi. Amen.